Blei paralok ngah ni ai thun macang pedang subhai pi baroh. Te paralok ngakwa ban kli chingkli pi. Te pyrkhat bha lada pibat ya ka shiklat lada pibat 10 minit kan omlong hi ai. Lada pibat shiklat ka ha ka shikta te nakta ka ti jong pi kan sdang pang dei. Te lada pibat ya kata ka shiklat ka shikntha pinsngo kumno pinsngo ba kakti jong pi kapang but pinsngo ba kan sedang penlong paralyzed ru te paralok pitip na em ba ka jingkhiah jang ka ha ka shiklat kan kala ada pibat ha ka sngi ne pibat ha sngi ne de ka jingkhiah jong ka kan kala em kan sa kumjo te henry ada pibat shislam pinsngo ba kata ka jingkhiah kawan marble ba pila bat sa shislam te paralok kumjo ka stress bat ka jingkhuslai ka jingim ka jongiru kalong kumjo kalong kum ni ka Klat ada pyrkhat Kaei tang sipang pinam sngo ye ada kata ka jingpyrkhat ka jong pi kadang jur ha ka kynta nang tapat pinsa sdang ban sngew ya kata ka jingpyrkhat ka jingktha khlieh pinsa sngew ya kata Kaei Lada pi pyrkhat kajuh ya ka sngi sngi pinsa sngew tu ba pi la sngew ba pi pang pi ktah khlieh bat kumju ru pi sngew ba pen mong ya lade te paralok pin omla man le ru em ada pi pyrkhat ya kajuh pin sngew ta ka jingkhuslai ka masim ka jong pi te kumni hi ka jing jungi kalong ban tu ai ba ngin sung thu habangi stress ni de ban tuai U Blei namar ba mu hi upenya ya ka jing ka jongi te paralok kum ha ka ne ka khot proverb nang ka balai khot ka ba san ba hadun riu ka ba ong to nge ha utrai dala ka donot baroh wa chania hala ka jing shampang hala ki linti baroh tu plai u te penbet ya ki linti ya jongme paralok lada pi smutana ni ka video janga subha pin like pin share lang bagi paralok jong pi ban subha wat Klat ba pin subscribe ka ni ka channel ka janga ku Blei shibon to Blei ko pi baroh